Mai naduh ba phi jop ïa ka Miss ïa. Miss Lumkyntur. Khlem ïa kynduh, mane kynduh mynta. I mynta phi la sngaid naduh ba jop Miss. Tip sa, sngaid na sha Raikot. Lumkyntur ka don ha? Ka dei ka resort ka don ha Chicken Persit. Chicken Persit mo. To phi mynta phi wan hangne ban peit ïa film. Dakha Escape. Te nga wan khnang khnang hi ban peit ïa kane ka film. Namar ngam ïoh re ban leit sha Shillong ha Bijou ban peit. Te nga wan khnang mynta ka sngi tang ba nga sngewbok ba ngam ïoh re ban peit naduh ba sdang. Por ba nga poi ka la jan interval. Te mynta phin peit noh haduh ba kut em? Hai ka ngan peit. Khnang ban tip mo ka mut aïu kata ka Dakha Escape. Dakha Escape ki la wan shoot sha Bangladesh. La poi ne em sha Bangladesh? Ngam pat ju poi re, nga te poi tang ha Guwahati. Ngam ju poi re. Don bok ngan sa poi ha kawei ka sngi ngan sa poi hi. Sa poi mo. Te mynta phi, kaei ka khubor ban namar ka la wan ha Jowai, ka film Dakha Escape la dep pyni ha Bijou. Te phi paralok jong phi don em kwah wan ïa i ban peit? Nga kwah ban kyrpad mo ïa ki nongshong shnong hangne ha Jaintia ba bun ki bym ïoh lad ban leit sha Jowai. Sha Shillong, I mean. Te kyrpad khnang khnang ïa phi ban wan ban support ïa kane ka film Dakha Escape. Bad sa peit ruh hi ka don ka jingsneng. Te ka long ruh ka jingsupport ïa phi mo para Khasi kumne. Ngi hap ban ïa support hi khnang ba ka kam ak film ruh kan kiew shuh. Namar ïa ngi ki samla te ka ai jakpoh bha kane ka mo ka kam ak film. Te da phi support ka kham bha shuh shuh. Ïa phi ra pat leh kynduh ne? Ngai nga la kynduh. I long kumno phi ra mynta? La jrong ne la raikhoh ne la sngi? Sa tang shi sngi ar sngi ngan jrong noh ma nga hi. Ngan jrong noh ma nga ïa i. Mynta sngi kham leit class? Ngi la jan sdang exam te mynta ngam don class re tang lashai ngan don exam. Bha mo. Kren bok ma phin leh bha. Phin thymmai ïa mynta? Ha? Don phin thymmai eh? Kam pat don re tang ba maybe ka la jan don hi, pat thikna re. Don bok mo. Katu ba wat actor, actress, bad film no phi apply ne phi ruh? Nga apply hi tang ba ym tip re reject u Sam ïa nga ne ym reject u Sam peit. To, ïa u Sam pat de phi la ïohi naduh snem katno? Ïa u Sam nga la tip naduh por ba nga dang rit. Dang rit bha mo. Naduh dang rit por naduh katu ka da thelut. Oh, di thelut. Nga ithuh tang ba ngam ju ïohi re ïa u Sam sha pyrthei. Shane sha pyrthei ngam pat ïohi re. Face to face ngam ju ïohi re ïa i. I mean, To, don bok ba phi apply, ki la bun ki ba apply. Ki skhem ba Jaintia, na Rim Khasi, na Garo ruh don. Ba lem khriat bha mynta mo, shane, khriat bha shane, shane. Ka khriat bha ta ka daw nga phong ka dei ka jacket ba long kum ka komor. Ka khriat bha shane ym lah re, ym lah shah re. Wat la da ki ong makna ba ha ka jingleh style ym don khriat nga te nga don beit kata ka jingkhriat ym lah re ban shah. Te mynta phi la jop ïa kane ka Miss Lumkyntur. Nang ïaleh biang da don Miss. Ïa mynta nga mut shim rest noh ngan shong shuwa namar hap ai lad mo ïa kiwei ruh. Te la next year ngan sa peit ngan sa obviously ngan sa leit biang ha ka Miss Meghalaya ngan sa leit biang lashai. I mean next year. Te ïa mynta te ngan shu shong. Khublei shibun. Ha, khublei.